Watla ka jingya linti kam shem lalong ka basuk henrei ka badam daki koru koram bat kiding penkyang ki babun hakaban priang ya ujeli jong ka jingnang jistan bat ban pernai ya kasor nong po hi borokawei hakaliang ka puli ka puti kaing school jong ka Nomiwell Memorial Secondary School kalala banjam sakawei pat ka maumer ka ba arpsan snem jong ka jing sakri hakaliang ka puli ka puti ya kaing school Nomiwell Memorial Secondary School ya ka balaseng nadu snem ka khandai spa khandai pulai dau ba Nomiwell lengdo bam kuai hadwar blei ubaderu ulengdo raj karat nyongpo hakite gisnem ubalayu i cengai halo ka jingnon kam ban penpreng ya ka jingnang jingstan hapo nongpo mat khamtam ka ne ka school kala longru kum ka jingkerku ka bakrau na ka banta kilong kemi kilong pa ki bawan na kalong ying baduk barangli ki bom kotbor ban pa school ya laki kun kiti sakiwe pat ki school ki bakham he barwat hapreng ka jingkordin hakite gisnem ki bor punya school ki bala tristom ban perskem ya la kanongrem jong ka jing sakri hakaliang ka puli ka puthi batat adu kane ka snem ke bamenta kane ka school kala kenjo snon syaka jingdap arpsan snem jong ka jingya inti haka jing sakri hakaliang ka puli ka puthi ya ka jing rakhe ya ka jubili rupa jong kane ka ying school lawan bapli mentakasngi dau ba meral bonds MLA ka nopo constituency kumu kongsan haka jingya don langru dau ba balajit rani MDC ka nopo constituency uba VS Nongbet District School Education Officer Kariboy District uba Jedwin Lengdo Chairman ka Managing Committee uba Sylvester Mensong ramba snong konongpo nalor kiwe kiru rangba mat kiru pakmat kathan mat kikimi kikpa nakaliang ki board punya school kila pengkreru isibun teli ki program ki ban pelong haboro une usnem mat on sapenhap perdapat ia kane ka jubili rupa house nem arja ka khandai hakane ka sngi bala pli ia kane ka jingrakhe nakaliang ki board punya school kila pempauru ya ki jing e ba ki jing rukam babun ban kentiu ya kane ka school ban lapat ban ai ka jing sakri ka bajanai tam ya ka bala pempau Ahmad Kinong Mikmat jong ka nopo constituency hakaba nakaliang UMLA bat MDC kila kularu ban simkhia ban pun urlong ya ki jing rukam jong kane ka school rasakhiru ya ki jing simenta ka Bashirham da ki khana school ki bala penipu ipeng ya kane ka jing pli ya ka jubili rupa da ki jing shat ba ki jing rwai
sa jing kenmau habang ila penyedon rengkat bat kadi kejing rakhe jong pi kum ka Nomiwell Memorial Secondary School ya kejing sedang jong kani kejing dap arpusan snem jong ke school jong pi hangi lapan pule yagi ke history jong kani ke school nado bala sedang lamat sibun gijing lapan pule yagi ya kini ki founder member ki bukan thuk ya iba Phil Sinkli iba dan hapeng ka jingbong klan gamet imla bandan rekat kani iba balatheu kharkongor ilet Frederick Lapang ilet Yonis Im iba Stanley Marai ilet Pak Pat Lindo ilet Pak Wilson Mangmali dan iba John Sabong dan dengan mengalam juga raj jungi benta gibrangdan hadu benta ibadon ke benta ke bakrau kumno ban penlong yang ke school kumne kumagalong ye kumagila apa susu hagi dunia lenti kumno ban penbiang di kamera kelas kumno ban penbiang di tulop nong hikai haka sedang kalau ga bae sisya kamlong ga besuk ban peniat ya ki managing committee ya ke school hendeng gisau komen ba ya ke LP section bat ka UP section lala kan support nang ba ke SSE kalau mujing turku ke bakrau andre ni sufu ba ke secondary section ya ke tulok lanang kersan daga raj daga snong lane daga daginong hikai parano hikai i well wisher inong sang bat samta tete ni ha pan ai ke borom ya iwi tu badan benta ban kersan ya ke dunia LMD jongan dengan school rubi ke dunia abangi bhai din ni ke arpusan tali ki snem ki balale abangi pej ki dunia LMD jongan dengan school kadang gijing kiu kadang gijing hair kita gidi benta ki ba iha banyak ni ba dingi scam ban ong ba gani ke school ya ka ba kini ginong post new hagi snem ki ba menswa kila persang ban seng ilit Nomiwell lendo kumbalapan pule ulong ubriu ubah dan buram sisur sidur berudan jinglong ki babha hai kumbalai thu lumbaga ne history kabasa jingkan mau naga mantra ki bahayin ki bahasem jong e men Nomiwell lendo aka jingdor angkat jong pi kum ki bahayin ki bahasem kapenlong ye kene kasni kabak kemen naga benta kene ka school ya ka jingda arusan snem ke jongka habangi rakhi ya kanu ka jinun khu snem ngimla ban klet ya ki ki balek no sedin jongi tham tam menta kasni nginomla ban klet ya ki riu pho snew kinong yo i jingai naga benta ban seng ban pensa jingkan mau naga benta imen Nomiwell nangis kem hang bakiwan ra el keteng jong umen Nomiwell kadon ke go phla hau ne urang ba bolong lu ulung do jong karai nongpo dei namar ke jinglong riurang ba ka jong dei namar ke jinglong riu slur ke jong dei namar bo ulong ubriu ubalano senyang sikat dei naga benta kari kerai naga benta ke imlang ke salang kinongelang right ki bahadin ki jong ki balayo benta ya ki sembo jing perkhat ki jong kimdam naga wipat kalan berpensa jing kenmau yau ni orang ba dei nama kata kadau le se bagila ai nam ni ka teng ke jong lengba ka jing seng ya ka ne ka school Nomiwell Memorial Secondary School mau banai kumplay nama kata ya ki nongelam right jong karai nongpo ki badon ya ka mensim jong ka jinyo i jingai ban kersan ya ki longying ki baduk ki badon ka jing krang ban yo ya ka jingnang ka jing stan hamtam hamni aga headquarter jong ka boy district kami ki jongi ka jing seng ya ka ni ka Nomiwell School hamni
Kalau long ke jingkar ku ke bakrau, naga banca ki long yin, ki baduk, ki bakerdu, ki bomdon ki lat, ki ban pak, ki skul, ki bakham bha. Nama kata, kalau ai ke jing syakri ke bahae, naga banca ki long yin, ki basyong basa, hang ni hason nongpo.